Karo water supply at your doorstep. Kibadon kamu Nongpoh. Pun hakine ki nombar. Pranyo kendai sau, pranot nyo not pra, but pranyo sau not nriu nyo lai. Nongpoh tahun Commitee lengbau chairman ubat CBCM ulapan pau ya kejing sengo Bynniaw halor kejing bom trei ke Pakhang shnong kabalapan jari daka sorkar banyada naga kelam COVID-19 ulapan pau ba kejing wan jing kibriu hakiyeu kilong hi kumju kumbalong man kasngi bat habasaki na kaliang jong ribu newsru menta kasngi kalong shisha kumba lapan pau do chairman jong Nongpoh tahun Commitee kumta daga jingso kia uba CBCM ula karpat ya ki bor ki badai pej jong ka sorkar bakin pun poino ya ki marbam sya ki dukan shnong ki ba ka sorkar kala ajing pin khnang bagi briu kin omi in la ki shnong banwan ban pun briu haki yeu kumne jo hagani ka step kumba ni la yo ya ka order naga district administration ban pulong yeu kat kum ki tarik ki la bu be ka jing temu ka de ki ba ha naga ka kumno ban penyo not ya ki nong rep ya ki nong kit ya kit ki ya pet ya ka marbam mardi menta ka si bade ka si berapa perpang na ka ki nong di johor ki nong di sok tenrei ka spirit jong ka total lockdown kala defeat naka daw ba ki breu ki bawan naka leng sau dong ka ribo district ki wan bandi hangne ngimtip la ki ya tungku bat kino ki balai ki bawan haleti singkin banwan ra yo tau coronavirus bangia tingias irbaro te kajing ajmot na ka tahun Commitee nga atat bopet ya kayeu asude ben ajmot longba haji shisha la list down ya ki wholesaler la ni ki supplier haman la ki area hakajing shisha la de ban instruct ya ki ni ki supplier bakin lek pen poi ve haki shnong khnang ba ubreur un khamduna bagi pajba arkin nom safar kumbaga jiamanta ki breu ki hab yang lain daki arspa spa metar ubreu ubawan yo room hapo pade u haban poril de namar ba ujit ya ki jajhur ki bau kwa mukat bau mon nimla abnong u sit katu lejno tengi haban perkhat hakata kador tigi bapli be yang lain daki kenta ki hab yang lain kimki ulan umki adu menta te kajing kalong ki police department ki baju yarap ya volunteer la isna ki bapli hagano ka dor kin be hagano ka dor kin pen be namar pajba obon ten namar kata nang ba ngin la shisha ban kiar ya uni nyang jingpang kumbalami kordana ka sorkar la day ban close down ya ki open market but day ban ailat ha kishnong bagi supplier ki day ban poi namar ba kishnong ru kinom la ban le mi kat bamon namar tim don kapas kumno kin lej shim kin lej kit ki marbam mardi henry lajit kerpang ki supplier ki bala ai ka special pass ki bakin lej kit ya kamar na gono ke jaka bat bakin poi haman lagi sino lem kumta kane kajing penbek ka bong ba supplier udon la ka jong ki nong di pajba ki don la ka jong i kumba kam don jimut kane ka Pakhang sino tenamar kata ban la shisha na kane ka jingpang ka badon jingma la day ban close down ni ki open market ba ki supplier ki baju supply identify kerpang ki ba hangno dan kambar poi do poi johor haman lagi shnong katkum ka kontak na ki responsible person ki rang ba shnong la ni ki NGO leader kin ai ge jing trei lang bar poi shnong hangta ka jingmut jong ka close down ka nong rim kumba ka pau menta kinong belar ki yo ban lej bela Henry waniau baro ya waniau nang non ya yo pesa apakah sorkar kelapan mang how resion ban ai banirap iki beduk besuk kapisai ki labor NRGS kaladon ka plan ka bekerpang ban sambi ki pajba te katahi ke jumur ke bongba ngin ya syong khop hayeng habang idon kam ka bam
supplier dari batun poi haki dukan shnong kabang ibu daka por ban pli kabang idang la ban kontrol kani gede gejing ajmut nak taun komiti kenang ba kanong kta yano kumbaga long menta ka space come down ka distance come down ka jinya rush ka rush bapli baro bakwa ban be gede ke por ban yo ka kabang jadi tak kadau ya ka jing kerpat nak yang jong ka taun komiti bat ka jing ajmut ro ya ka sorkar la ne ki badai pej ki bor bakli jong distrik kini ya perkhat lang kini hoi ke jit mu ji dik baba henry hadin bangila experience ngala ada konsol bat OC bat ki second OC bat ki police ru ki bapli ki hab dayeng klem klem sya klem dut namar ba sya bat pli kita ki dukan ke jing sudah ka cepat hai sya borok kiliam tan namar kata ke bab hatam kolong ba ki dukan kin pli be halaki jong ki shnong ki supplier kin berpa shnong kanam don shu ke jing kan ni ke jing Oh, ini